Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Penhir keput ka Iran ya ka Israel. Hadin gi kenta bawan hir thma ka Israel ya ki jakashna nuklear. Kispai Israel. Kilai thu baka Iran kala kthong ban khrwit palat sispa teli gi drone. Ya ka Israel. Hadin kato kadne kenta baka Israel kala lether bom ya ki jakashna nuklear. Bate ki jakashi pai jong ka Iran. Kane ka jing hir thma ka bahe da ki drone. Kadai ka jing jubab jong ka Iran ya ka jingwan terbom ka Israel. Ya ki jakashna nuklear bat ki jakashi pai jong ka Iran. Haka setiap jong ka khatlai terik ujeliu arjar arposan. Unong elam ubah klidu jong ka Iran. U Khamenei ula berngem lupa ya ka Israel. Ban penihir put ya ka jinglet terbom ka Israel ya ka Iran. Katkum ki tolong kubuar na kispai Israel. Ki drone jong ka Iran kidang simpuar bun kenta. Ban poi sa airspace jong ka Israel. Haka ba kala penlong ya ka Israel ban penkret lupa. Ya ki Korea dasuin ban penhap. Ya ki drone jong ka Iran. Kajinya syun jong ka Israel bat ka Iran. Kadang jur. Haka ba baro arteli kiri. Kila penpau ya ka jing penkrek jong ki. Banyak kuntma. Moments ago, Israel launched Operation Rising Lion, a targeted military operation to roll back the Iranian threat to Israel's very survival. This operation will continue for as many days as it takes to remove this threat.